Wat lai mi I spiliti lingdo langrin ilaklat no handrei kemensiam yakun persya ti urnyam kala nangrem arsya haki huon bat kiksiu ki jongki. Katei kemensiam man persya triang banti urnyam kala pau pertai hadin sisngi baladep bantep dan burom yai mi I spiliti hadung mesian. Ha katei karai bakilasim ha kasitari gunai wieng kayeng kesem borok kawai kalasim ya karai rangba ban peteng ya kanongrem belalam kemat di temi I spiliti lingdo. Kuman sudah ni mi I spiliti lapteng ban persya banti urnyam tat hadu kesengi kejingyam kejongi. Kung kikun kentai bat kikun senra jong ime jong ikong spil ti leng do langrin te hadin kejing klan no jong ime jong I rangkat lang ngi kum kikun bat kiksiu ngiladon lakarai jong kaying ya kabangin yang teli bat ba ngin put ya katincat ke jong ime jong I kumbai ilaptin lenti ho ji jawala ime jong I imdon su hakane kasala jong ka pertei henrei ngin yai ken mau bat ngin yai putin ya ka ei ka ba ime jong I ilapen I ya kidak hakmat jong I kikun kumta lengba daga jingti beriu ti play bat ngangai skambru ba ublei untin lenti yang I bat un yalam yang I hakalenti ka ba bit ka ba biang ban ngangai skemru ba kiseng halang kiba pher kin ye don tilem bat ngi bat kinang tin lenti yang ina ka wei kapor sa ka wei kapor kumba kilap tin lenti yang I bat ayak banginang but ya kadin jat ke jong ime jong I bat ay bangin nom sat kala napdang jong I kikun kikti bangin te song ya la ka jong ka yin kasem kumno bangila ayak ban tele ya la ka jong kanongrim ka khandau ka siap kumba ime ipa ki jong I kilabu ka benta hangi kikun kikti te halor ka ne ka nongrim ngasngau ya kaban aingu ya oblei ban aya kabangin yo ban bandon burom bat bangin yo ya kaban bu ya oblei hakmat jong I hachwa ya kabangin le ya ki benta barswa bangin sim ya kano karai bat leng ngangai skamru baleng ba daga jing yalam bastat ke jong blei ngin yo ya kaban le ya ki bab ha kan de kasala jong ka khendeu bat bangin yo ru ya kaman sim nabdang jong I wei bangin paj la ka jong ka donut na penta ka jong ime jong I bat kumto kumbangi la I da lagi jong kikmat briu ki jong I ha kan de kasngi ya ka ba ngila le onte pendon burom ya ime jong I kapto upat penriu ya kiba kila tu jak ban senran lem bat ngi ha kijing jau umat ki jong I te halor kijing wan jong ki paralok ki parajor ki kha ki man ki bana keleng ya ka bangim la su yak ban jer bat ban khot ya ki hakawei pakawei ka kerteng nak benta ki seng halang bat nak benta ki riu pai ba hendai ngim don kentin ai su yak ban keren sepang kata ya syukur siu konti persa ni kun ki siu baro jong mei piliti lendo langrin nila yang skam ya kanong nila rai ban sim ya kanong rim bala yalam ban yang skam ha kaju kanong rim watla mei jong ni jon shu hangne ka perthegu ni kular kan jeng sam ya kan nongrim bala yalam nadu baslang bat hadu bakut ke na bu ke jing kermen ya ki baro ha ke jing yalam ka bastat jong me jongi ba baro bat kan thai bat sinrang ni don ke jing ya teli ban sim ya kan nongrim bala yalam bat bangin nom sya bat ngin nom ailat ru ba ya kan ka hok jongi ndeu ka balabu pateng bangi ki kun ki sini layo ya ka jing her pateng ngin nom sya ya lam bakla ha ki wai pat ke nagaleng jong ki kuru kin ngeu bhang kerpat bangim dei ban penja buram lan ban pendru ya kini ki baro kiba ngi la dei inong yo pateng kun ki ke kublai sibun baro tongin ya yang skam yang ni kanong rim ha kaba imei jongi ilayalam
bat ya kalengku ha kalengku senam yong imeiru min sapenlong ru kajing pendon buram ya ka bat bangi ularu penthai bat serang bangin penjak buram ya kelenti ke ba imei jong ilayalam ila penpauru hakmat seperti kumba imei ilayalam bat lakrat lenti yang ikun nadu ba tang jong kene kajing persak jong ka ya kaban mu jong kasoka dia ya kaban long bati uranium ni kun ikun but tin ya kanu sa kaba imei ilayalam khat ilaprat lenti yang nyin nom khaidin dalile am kumba ngapat ngakarpat ro khamtam ya barok kiseng halang kiru simet ya kaba idon ka mesim pan kersan yang tidak kerpat rit hakmat jongki pinang ya kersan yang panang ya pli kilat kilinti nak benta ka jong kumba pli laya lambat tinenti ya ime jong iba nila du no ya i rengi kumpiku ni yang kanorin aba ime laya lam yang ke bumjuru ngai kublai ya kilok kijor ki seng halang kiru simet pat pikenhun ki bapher ibang ngim la su banjer ngim la su banyo i dala ki jong hikmat renga ong kublai si hajar ngu nakabenta ka jingwan snolem ka jong phi nakabenta ka jing du no jong i yala i mei ba i bet thang jong bat to ublai undon lem don kat bat phi bat kum ju ro ban ngi bat ngaken turu ya ki ba phin ai ban bu ka jing duai nakabenta yang i kun bat kum ju re siu jong i me disability lindo lang rin bangin yo ya kamet ka bakot ka bakya pat bangin la ya banjeng halaki jong kicat bangin penpau ta jeng sarong perthai ndrei ni IT hoblei ba ya lamban pli kilat tingti nakabenta jong i bat kunju ru ya phi kun seng halang bakar to ublei ka jeng su ndon lem don kat pat phi pat kunju ru ban ki kun ki siu jong i